Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Kinongrap kiba su embaj hakarep karyang napo kasnang umlingka kila penpau bagi lia kendo ya shibon kijing mentah hado bagi lahaban su halom ya ki marep kom usok saw upresben uturso pat ki wei di ki marep nakadaw ka jing penjari jong ki bor sensar district ya ka curfew hanong ba Shillong barok ka wei haka jing ya keren bat ka Batesi TV kili tho bagani ka jing julor jong ki marep kalalong shabapalat habayenu jor bat ki wei ki snem balalaj no nalor ba ki marep ki dunador bat ka jing penjari jong ka sarkar ye kini ka curfew ru kan khta bha ye ki nongrep marep ki ba ni rep ha kani ka snong maka jungi ni rep ki usok sa u persben u ing Sumangken, Sokhya, Duhnia, Terso, Barkiwe. Ini sok ba penlong yang ba ngin ik ne ka jaka magim yo su ba ngin khen kadai ba kajing ka ba ngi kendu na kan ka jing thot jong kayo ba ngim yo ban khet ban lik di siyo ba ni ka pakhang mo curfew ketika lockdown kamu mentah kaba wan mentah sibun ke penduk ka kenduk jing yang kino rap mat sibun ro ke jingduk jungi akan ka por ba ni ka perthai kalang komne ka jingduk jungi mentah kalong ba haduk bangin mla su bangin yang yelag jung kejat bangin rap nolor bangin sim na karam plus akawe ba ya kartu karam bangin siur ngi malasyu te ka ne ka penlong yang bangin du jengkermen bangin malasyu bangin yang na jeng kejat bangin rap sim jing kamno bangin ngenti wek lawe jong yang kesem bangin pasai ke jeng kesem ngi malasyu bangin le kimar rap ki malaju lor menta musok sa persben dunia terso kom kana kapor menta baro hi julo nyu kerteng mdon su hi balaj ai baro hila buon basap kini kemarap tengi juli di tang hayo bai 4 judan ikan kunu ka supply te nang takadang sim jing ba sisin ba ka yo ka derjing thon ka pakhang yo komni te ngim yo la malik di te imar ni kla su sap dor jong ni kimarep ni kaduna sama palang haduk ba ngimla su wan pemi wa dia ka bai trai kum u sok sa manta ka jinglut jong sok sa padon kumba arphosan si tanra te ndang li di ka dor khatsan khat phra lan khat ar ni si pho kumta ter te bat ka jinglut bat ka jingdi kami hap su te ka jingdu nong kadai ladang khen kelum ya ka jingdu nong haka si tanrai kelak poe be ya ki si pho khatsan ka ada ni be kamni te ka jingdu nong ni te la dabur ka anang yap su ka ada ka nakleng ka sarkar kam perkhat ban kamno ban play kala ka ti te kamut ni te la su yap ba ni mla su sundan hi ban yeng la jung kejat ta nah kalian jungi nurep ting na karpan jur ba kasurkar kan yelek ka bala bahkan pli no ki yogihan bahkan pelaj no ki lat ki ti ka yo ka hat ka badon sinis tu kenang bangi nurep min ina karpat jur ya kasurkar bahkan pelaj bahkan pli kalat ka ti ka badon sinis tu kenang ba ila man panya iki ki marep in yo lat ka kene so bingin ambakan long kamni te rada kalong kamni te kamun ngim don te ngim dong lat su ngila kut ba kut pisu im betang na kana kamera isu im betang na kamera ngim don kowe kam ba don hiru bayarap ini na ka no kaliang ka department na no kaliang don bayarap ini wat pang spiar ngim yo ni kersian jeng jong kejat na ka jong ram la ka jong ka buit ka buar ka bangidon te dena takada bang kerpat ya kasokar ba kamno ba kan tha kila kilti ba kan yarap le mi ni la te ben khat na
ngila te ben khat na tu ki ni ki sungkong ada ben ite te na dum ta si khmyo li khat he khmyo ite te jing julor le la nang por shu na dum su cha ngala khat su sau la khat nya pu ying mta la chu pu kai ana ke jing tu mta snam he la palat mta snam ta kemut yi no rep nga thu la chong smet ke ta snam ta ngem la kli sura tang ka pai khaw ying ro la ban tap ra si si cha ngala khat ngala stock ying ngala chu pu teu community te jing chulor to nde shuru kai ta sa ne busa na lum bum pat khai ru ha tu si chanya de khai si chan chen to lo chu put be na lum la chu pret be jing chulor la ni sok sben ru ngatung ang ne chaka lai sau chaka thung nu ga chaka thung mo uksben ru sta silum stai la de ben khan khamyo khan te nga khan ma si chan ru nga khan nga apply stai nga khan nga stock ying ta tong la chu mane wan chimprong la chu te tan no ta la chu ne tes tang arpho askam nya san pho ngap ai no stang arpho Nagaliang jong ba Commander Shang Priang pada Presiden jong ke Hill Farmers Union ulakan turu iki pule jong ke Jelami Galia bakim dai satya ban pendik halenti hasengken ya ki kali ki bekit ya ki marep ki bejusalan sabar ke jella. Nagaliang jungi kum ka seng ki nong rep ke Hills Farmer Union hamenin ka la singi ublai te mlakum no ngi ong ba to le se ka sorkar ka kwa banwan ra ya kata ka syong suk syong san ngim pada lo ngidang ailat iken menin ka la singi ublai dan rai menta ka sibaar nakliang jungi hi kum kinong rep nginam la syu ya ka ban ong ban i si i yomar jung ngi halum namar pitip kanwan ka jing puot kanwan ka jing du nong te nakliang junga hi ngala persyang ban yakran bat kini ki nong khai ngong ba kidai khamtami kitu ki ban le chalan bakin wan theb ba iki mar jing nong rep terina kleng jungkiru ki ong ba banya nasor silong ru ka kham namar ki ya bat ki pulit namar badan kata curfew te nakleng junga apa de ngala fun no ya minister ngala ong ba pej ba kini ki kali ki ban le chalan be nya nasor khamtam ni marap kim dai ban bat dalai ru am kim dai ban bat namar ka yudu ka khang barok khat ki yo kane silong ki khang lada phi bat saya kini ki kali ki ban le chalan sabar kemut kala de jing du nong lada phi kloi ban siu ya kata tom le bat nrai lada phimla ban si wat nombat wat nom ngakentui ki pulit dalai ru am kim dai ban kata itu kali ki jor ter nang ne la kalong sha than smith la kalong sha than umyam la haknong no ka banta jong ni ka jela ka jungi kim dai ban kata te nakling jungi ngelayo ban ekran katok ne ginong khayi te mentar singa ngong ya be la ka ya te la da jia bakibat ngarungan leilang bat ngin sapan hab lo ang tu hi ha khmat to pulit la da ubat bat sakawai ru khamtam hakane ka philai i hakane ka than umlingka manta kini ki marap kila sakut te ngikentu ka sarkar ba ya kata ka jing singan kin sim dak wai kelenti kim dai ban sim dak lenti ban khang ki yo namar kan wanra ga jing te ka government ka dai ban syong ka jing start jing government ban maintain ya kata ka syong suk ka syong singan ka jela dai ban syu khang ya ka yo ka hat jungi kinong rap namar kan ni kan wanra jing shibon yingi sakawai ka jing hang ni ka long ba kinong rap jungi hang ni lengka ki rap ha ka jaka jung ki wai kata ka ba ki shuai te kim yo ban avel ya kene ka PM Kisan te nakapor siya kapor nagling jungi yung kaseng nila yakran ba government ba kadi ban yakran ba ka sarkar India ba di ban syaru ban apply kini kinong rap ki ba rap ha jika jung ki wai namar ki babun ba kinong rap ha kini ka thaim lengka si thaim umsaw ba keleng kini ki jika sor ki babun kinong rap ki banong rap sisya ki de ki basu simwai ka jaka te lada kim yo ban yo ya kene ka ban abeli kene ka skim PM Kisan kalong ka jingdu nong kan kena kata kadau sa sisin ngi banjur ke sarkar ba di ban keren da uchi minister di ban keren ke sarkar India ba di ban sya ya kinong rap jingi bamdan ki basuai bakin avel ya kene ka skim te kata kan long ka jing yarap nam ta nong rap pilayo sngowi ke jing keren di kinong rap ka jinglut ke jungi kum usok saw kalong arposan ningka skilo ndangila di pada ngi di arpau ningka kasan ningka kalong ka jing du nong te ka government ka di ban long kamdai ban syu ong bangi sukhya inong rap lan unong rap di butlum
ai da ki kam pen I ya kita ki lat jing Arab na menta jungi unong rep la kalong ha keno ki benta te na takadau ka bakongsan hi menta kalong ba ngi kentu ya kitu ki pulit ba ki ban nembat iki kali ki ban tep kamta malik shalan bat kumjuru ngi kerpat iki nong khayi bakin sedang ba ban tep baki mendai ban syabat haki pulit kamtam ki balik silshar balik syakauti bat ki wei ki benta namar men kumenta ka yudu lele ngimla ban di te ngi scam kan khubar kan poi ki tolong skor jeng sarkar bat kadai ban perkhat kerpang nam ta jungi kinong rep kenang bang ngi kinong rep ngin im ken haka kamai kaji na lor bangila nolor baka kamrep kam dadai than kata ka kamrep ban pendirus pa ringi don sakini gijing syak khnyat baharukom bat kijing syak ban ben te kanang wanra kejing jot yangi kejing dunong yangi bat ladakan poi ka por bangi nginum rep syu na ngin yobam Chief Minister kono sama unum laban im klembam. Minister karep karyang unum laban im klembam. Ngi bro khoj ki pajbak nginum laban im klembam. Na takadaw ngi di ban perkat kerpang yu unung rep. Unung rep udai ban long ubos jong kane ka jela udai ban long ubos ndri menta ngi shu sngu jinjar ngi sngu yamrem ban long unung rep. Kam dei ban long kumta. Lada unung rep ulayo ya ka kamai kaji babiang kinong rep ki di ban la kan pak pule ki kun ki jungi pak pule doktor pak pule engineer kumbolong kumta kamlong ka ba im na takadaw ka fokus yung government ngi kentu ba nalor kini ki jingjia baharukom ki di ban pej kerpang ban kentiu ya karep karyang ka jela kenang ba kinong rep jungi kin yo kamai kaji ka babiang bat ngin sung sorong ro ban ong ba ngidai unong rep